Na ka jingkran tomet bat ka jingkran Baheh jong wei na ki Nongtrei lane ustaf hapo Neigrihms Hospital Shillong hakmat jong deputy chairman ke HDC ubadeu nong mi khmat ba na Mawhati constituency na Bhoi district uba kenjo lang rangtong kabalaja ha ka khanyom trik ulber 4000 reu kat bau neu nong mi khmat ba ulej ban jengo ye ki nongpang ki badei na po ka constituency jong u ka bau mi khmat dag jingbom so ya hap ye tik jingle jong teu Nongtrei uneu nong mi khmat ba na Mawhati constituency ulalej ban Ujor sendon sya ki bor badei khmi ke Neigrihms persya yau teu Nongtrei ubala Kren Baheh bat Kren tomet ye ki ba ki ba wanwan jing sumar kabolong ru hakmat jong u kum nong mi khmat ba ha ka siti jing Ujor kabala pha sya u director ka North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Science Neigrihms uba kenjolang rangtong ulapan pau ba kum kini gerkom le Baheh persya ye ki ba ki ba wanwan jing sumar kamtam ki badan pedeng ga jingpang jing sitom kamde shu banja nangne sakmat namar nalor ka jing sitom kendu sa ki Nongtrei ki basniu jinglong kadang kta shu ka jing sitom